Akan ni ke episod kebeladap ni layak mi. Nyolong kata kada ke Kamde ka tu ka jinglong pasan mangan kulunut mangan. Oh, nomor buni hak po jongat. Kulunut. Dari long unyau uni para ba ya rengkat. Bayran kana. Long kata kalong kaji internet hak ni. Kalong bu Abram bat ulat. Kalong internet u Abram u Buram ilau jong kon kha. Akan ni ke episod ke bementa tungin yak mi. Tadapoy ni ka tu ka dekat ke bak handrip dia hantung I ke bakawan ra ya ni ka tension dai. Hak ni khana ke mot ka mi ke ni ka jingakan at. Ka tension hak ba kumnu la man solve ka ni kan. Ka wei ni ki jing ke badan hang ni ka long ba kata ka jaka ke baki wan syong. Kamla syu pan besa iki. Hato kan dei ka bam iki. Kamla besa. Namar ngange. Namar hang tai la batai ka spa ju kidiki argot kirang ba. Ulot ro ni wadi urang ba mo. Kong lo ri kon ka ba kidiki argot kirang ba kila roi ki yang jan ki jong ki tap ki jong ki jingri ki jong ki. Ka mot kani ka jaka ka bagi pai menta ka bagi mi ni kong. Kane kom ju. Desi uplang don kom ju. Han rei ka jingri ju ki kila roi. Desi ki me dap kamla shu kan dap. Mot kam dei na ka ba mi ki priu rei wadi ki jingri jung dot desi ka Takan long ke kani kala wan ra mentai tu ka situation ne. Ka bah kani kalong kumjo. Ko fiong mentan. Ende ke jingroi de kala bon. Kalong tik molong mangi hasor kan. Ne miswa ta ka bon em ka jakarap ru. Jakarap ka. Itu pun minang kam kena mangi. Temut long hi ka tu ni ki kapsor. Kamu kidang bon jakarap. Ende ke molong menta pada ka badang roi dang mentala jalon. La long ila bun ki yeng ki ba. Ini tong ong no kom nge mo pastor long no ngi dan si yeng si para tendang ila nang san nang he ngim long su banya thia ju kamera ngilai dan kam lang jong kamera kan poi ka por ka ba ngin ngi yo brieu ngi habanya mi la ka jong ka yem ni shong sa ha ju kamot ngila nang roi te ha ba kum kata ka por ka bala den kam banya mi yo la ka jong kani ka khana kan sahika yangi ayu ni ben le ka pasha khmat sula daban ba Abram ko pasan klulut ya ka badan tang di ai ben talang yo ne te kata kal alam jeng mot ru kalau ka jingka yangi ro dak la de yangi banyak klan kada dan dak jeng ya keren ya suk jeng ya pendai bat mni ban klulut marwai kan tin la poi hang ni ba de ngi I ba mo kani ko ke jing e ka ba ke tang khu hang ni kalong ba to ki jing ri jung ki la bun ne thì cái benar kam ni kentin kim la shu ya shong sa ringkat kim la shu ya shong sa ringkat kemut kala bu jing ya kami tang ka jingkul mar long ya kata tension temut kadon ni kan long hatu kedekot ke banyo bat kadon ke jing ya kaja ha pedeng kinung ab jingri jong Abram bat kinung ab jingri jong lot kemut ki jaka pen bamphalang kila duna kini kila bun ne lai kani te long kala mi pada ka jing e om tangha kini kiba ya sharai jingri endai ka jing e menta ka wan ra ba katai ka jing e ka ba tang na ita pe mo kamlun jing soi e ban ya syurut apa deng Abram bat ulat kasdang ningkong na ka jing bom dan plang ka bam ne ka jing bom dap ka bom ba klaroi ka kali ka jing ri jing dup jong ti ita di kuram itan rai telong jong ka jing e te ka bami hadin yang kata kalong kia kaja kini kinong am ibu dia te da kaja kinong am ka kata kini kita rai te poi kita rai kin solve ku moi kani kalau kani kaja jong kinong trail ni kinong up jong ki jing ri jong ki menta ka ban khia ka jing mo jong ni armit kirang ba te ayu kani khana kai tho tangi jam chkhman bat ka sawai sto chom nya chkhman hangni ngilap ro kita ki jingri ki jingdop jong kini ki arut ki rawa ulot ba Abram la roi te ki bat ki kanan ru bat ki peheres ru man kata ki la shong kata kari kamut kini ru kinong kanan kinong peheres kita lagi jong ki jingri okey dema kadi kari kanan te kamla bandong ba kadi kari kenja te kini kita rasnong kidan te kita rasnong ki kidan ni kelong ka jing kedo ba kidan ki kanan
ki badai pala ka jong ka jeli ka jong ki kini ki period ki don ki jong hi ki jeli ka jong ki temut kini ki art li ki jat ben riu ki don ringin di ben klep pada kini ki dei am ki bayar pateng na katai ka kawi pateng Kadai. Maki kena lagi jong gini. oh Show nya cakap apa stor. Pai yang syak session ngeladet. Oh. Ni keren sepang ka jing jiet yo Abram. Nei. Tegere ka session ngeladet nong khar batai ko ba nilai keren bo Abram di kertang. Te namar baka jaga nem sneo. Usneo bos sneo hari kanan te uli pai uli cari Egypt. chip To. Nga i ko mo blay ura yo Abram na kajaka ba don gadam sneo siya kajaka ka ba? Unsuk unim. Nei to. Hang ni ngamot man kali kom ne. Hangata ka por jong gadam sneo. Kini kinong kanan na sikin dan sa sa kajako snong. Tabot ki hap ne kendo ya ta gadam sneo ko jong ka jong ki. Hatula ban ong. Bayu Abram brio ubakarpang. Apelat parna ta gadam sneo. Ada kini kanan lagi hap ka to kejuk ke jeli to kejuk ke cakap ka dan sneo. mi kata te kan nung kan poi sri sata nambar ka jing khot ka jong blei ngimpat tip khon ta kai presi ong bai ak tu ka jing khot jong blei ha tu ka session ka bla dep kalong be u khot ban mi la ka jong kari ban le cha kari jong ka bon sa pen i blei nei ti lo poi ha kari kanan tu ong bai ya ka di kari kan ai haus sembai jong be ta ti kam sim idon kan ko ban ilong karpang klong ko jing khot ni ko ngu ban tawan wai jingu yu trai temta kami kenika jing e menta kebun menta hang ni ngiu i ba uni u Abram wat haba u dei u tau ba u blei u lakhon henry menta bade kum u bri u haban solve u haban menang kum ban penja kini jing e am kimi kum no un le kini kum no un response kini kum no ban weng kini jing e ti haba kami kan dia menta bade kateng hu hai yang mai dam mai Ha, hostia. kamo u bat la u kun kha Lok pun ka. ti kajing e ka bumi kalong ba kalami kajing bom sotonat kan dada kita ki nong ye sumar jingri ki ya ki kolmar ki lum ta kamot mentahai yang pada kadang sok hi Kandan. kamot kelaikan art kan mentai nginya kini jaka kalong kami kata ti kumnu hak hapdeng jong kata pada la benrap narut pada ban hang ni banyak thu pada bahap deng jo bakum kata kajing e ke baki pindu mot kini ki kanan lo kidan ki perius kidan kemut Kanang ban susu kemut ke problem kadang krau kai nang krau nang he. nomor kini kila roy ki jong Abram ulot kila roy kini ki trash nong ki badan hang taruh ki Doi. Bakal nang ya. ti menta kin wengi kini kajing e kumno Abram un address ya kanika jing e ti mentang ya poin tu bo ti Abram ula ong haulat nga kerpat ime tu wat ai bakan long kabaya kajia bat nga bat me lemni bat kinong ap jingri jong ap kinong ap jingri jong me namar ngilong sipara khando baro kamlong hakmat jong me tinga kerpat ime tu da khlat no nga lada men phai sakadiang ngate ngali phai sakamon lada men phai sakamon ngate ngali phai sakadiang ti kumbang ilaya ong menne bakani kadi kijing e kaba u Abram u haban wengi kani ku upasan mo wala Swakarta kajing de ulat ngisi mu ulang kam samla ta kajing e pher ta karta ti kimi kini kijing e ki ban mi ni kong dakla jor pel ta kajing e kamot kawan kajing e pher jing mut ta ha pedeng upasan bat u khonka ti kata kajing e na kini ki kentin ki barah ni kad khot ki wapra bat ke khandai ni bakadai ke ni ke penlong ha ka jaka bani long si yang hisse bot kum kajing sung thu So jumot jing. ta pada i kumba kajing dei ka long kum ki perlok banyak keren kum si perlok deh ndai syu kum uni kupasan kemut kum uken jakpa bon seneng ya uni kun kha ban hikai dei menta kawan be ha ka ju ka lebel kemut uni bolong kun kha uyang i kum uyang hala ka jong ka hok ka jong u ban challenge ya uni u ya uni kupasan jong u halor jong kita ki jerwat ki babi na kita ki nong ab jengri ngenget pa long ladang ni puli wa kini kentin i kumba kam da dai e kata ka problem jong kata ka jing momi oplang satai
kerap ni problem jong kejing syok jong kita kinong ab jingri ba kasami pada kejing keno iwe temta pada kawan pada hakini ki balong ki try jong kejing ri nai te la po yang tu tinggi hang ni ba wong hang ni ba pasan mo bola Surakarta te wat ai ba kan ni kejing kan kandang beteng kadang penjerong kan ya kan ni po jong ni kejing ri jong ni bahkan pendekut ya kan ni kejing ajan ke jongi wong ni penon kam ni namar ni long si para kamut si yang sistem kejing mot si namar ni dei si yang sistem wat ai bahkan ni kejing kan long kejing kaja kata kadai ku Abraham ku aban address ni tidak poi tu ka bakhandai pade kini ki kentin hani tikila i ke baki kham kan shop store shop poi kan khandai ma man chuman rap kum ni bai di ga jagot khat ka phra kani ka jing ka jing yeshrut jong kinong ablang brot ka jong Abraham mo jong lot kanang beteng na kawai ka por sui por mar ka slam bun por te kani ka jingja kanang kejap ya ka tu ka jing don ka jing ka jing ya dei jong ki arngot tamot kanang penjengai da ka jing long pasan kun kha degi snem le degi pna degi snem orang ya ka jing yeshrut kanang penjengai hadu ba kata ka jing ya keren ka pau no syu kun kha yu pasan ya kun pasan kun kha ka long kun jing keren ka hiar sya kadan lok ka de perlok tilong har kat hadu bau Abraham undak address ya khun kha la jong dei kentin ki kham kan ngang sim ni ka dekhot ka khana ki dei kentin ki bala ba mo ong Abraham kani ka khando baro kamlong ka khamat jong me phi long upasan mo penrit te le di penrit le di ong lot kani baro kamdan khamat jong me tilda malai i kani baro khad khamat jong me menta jit ma me wa sha kalat ya khun khan le jong bat ki kentin ki badan ni ki yathu ingi baka jinga dai kam dai shu wastanan ada masjid ya kaman ngan jit ya kadiang ada masjid ya kami ingi ngajit ya sami kadi ke bayi ke bepersya bai we ga liang hoi temut ke long kaji khlat ke ba mla te meni ya khlat jendo bai hoi khlat jendo ngambut ongom ni store hai ni ba prawat khandai khat ka pau kum ni ba uniu Abraham wala ka jinya kran mo ni kun khala jong ulot kala hiar sak kadan parlok amdei shu kun kha pasan hanrei ha padang kita ki jingjut jarwat ki badan ka yien ga jong ki umi shakhmat banwan ra le ban terwa kumno ban weng ta ka jing ulong wan shakhmat banwan ra ka daw jong solution to ha ka ni ka khat khandai ka paru ba uni ko upasan shim kabu bangan jit hi la de mangan kentet yung di kun kha henry open pau ba yak ai ka badan khmat joki quran ngot baru ya galat yang ni kun kha la jong ulan bawon jiet kamur shim yak kabu hala de ne ai la de ki bai tang ba ka ba pi ong pi ka de ge ka kham su khor ba da belech ka tiang belech ka mon da mang le chami ni ngali sak ni mo ka jing khlat ka blong jin persat ha tak kita ginom da bu ya kita ketin jendu hang ni handai ka long bai bala da mem la shim ya kani ka bentah hang ni ngangan pun wet me kemutan kata jit tambah ngangan tuklar ya me ada ngishim na kumta la se kan kham jam ngangai ba ka wei ni ki jing gilat jing weng ki jing e kali kani am ka wasu tangi ya thut perlok ni si yang sistem tiban ya ka ba ya kan at si junom kamut ka bahal la fi lanjit ka to kaliang ngangan tu keluar gitu fikip hino la ka jong tende kamut pada ba i mo de fi kan du jing ya ngan wan yaram kam dei we khlap jindo ka de jing khlap de su jumot tama longa an tu klar ka ai wa fi jit fi no mon klar ka ai jit kalau bangin mi syurut chu te ka ju kamut ya kan ni ki issue bam phlang isu jeng besar ki jingli kanam de shu bonlong ka jing e ka problem apa deng kini ar kan tam de flajit ke tu nganam tuklar shu de shani ru masih sim la hi kani kami ni kani kasap ni
Kamu unir dalil itu numpai macam ni. Unir numpai satai. Tendai dang dak baong kata pada kamut pada ba Abraham nama pula jid kata kal liang ka balong mar persya ya kai ka ba ulat unjid ba Abraham unum li yarap syu kai ani ulat unum man yarap syu kai kabut tu ka jing dai ka don tambah ka level pada jong kini ka jing weng ini ka jing ya pada ladap rai dak basai dah ni kabut ngi ih ni ka jing start kumno kum brio Pedeng jong kani kajing e nai kamut kajing start ko play penyo ha urang ba ban sim ya kani ka rai ban weng kani kajing e mon kadon kan Namot ka kawan ka jing shai kawan ka jing shampang how Abram how dei be kan ni ka ba e ka ban khmat ba ka kham so tana ba ma sien ka long ba ka la ban long ka solution e problem dei mau an he bai dei pat bai ka jing yo ka nga mon yo khore ke ai wa ai lat yo ne u khun kham jong Kalau kata kadika ka ai ka bangi ihang ni kan ka bawat habaudan hakarta ka ba halor wat habudan hakabor henry usim ngilap nang ba usim ya ka blim halade kini ka jing e nai te bar kadika tah em ka jing sungurit yong ka jing sungurit ban ailat ya kani ka wi pada kaliang ka ba pen e banjit Angai kata ka kadai ka ni solution ki ba smotamat ki bagi Kabut Abram usim ya ka jing get kli halade Wat. ya ka jing e kam dei mon ong ba da ko moi pat ba dei na ka daw jong me usim halade bat kan ni ka jing sim yu halade kawan rai u ka buram ko murang ba ade ko pasan Hakani ke episode ka banwan ngin yakhmi Pa ba kan ni long anai hami ha ban haus sembai me min akal nong ko khadar long tang haus sembai chong me ngan ai ni kadi sembai me tapi ya me te ka ba smotanat ang ni bagi ing ni kalau mi ba kat syaba ka khmat kala ban kot ya ka jing i kata ka dei keri ka ba boleh lakular